ka bor ka song how upat ba ni em magari sensar pat ba Odon gibas na monong kata ka district council kali ayo baka dipet ka district council narus nam arbusan kala penmi ya ka notification bakino kino ki jagara in no sensyar rat lani kisim kim dai ban ai shano lani ban ti shano lemda kilayo bor bat jimenjur na ka isi jong ka voice of the people party ka basensyar hang te po ke HADC ngilale Ikwa ban pene igani ka kendo ka siap namda kinong snong ka jagara ka klaus snong ka jaga snong kamdei jong ramba snong lani jong ka committee snong lani jong us imrat lani jong us im kami kadai jong ki kon ki hajar ki benam hatu hagatu marat namda begini benta ban snaying lani ban penangkam ya ka ege ka jimi nagato ka jagara lani ka klaurat ndai benta la jan lulut ki klaurat satham ripoi sathi la shuddi pathar watching bam de hok ban yo jaga hangane ka jaga ka ji ka bang mangi utrai ska ngimdon jaga tinamar kata ni weri ki patba ki ba kwa ban penne ye ki jagara bang ini mi patba lang ban ni ngin tier tawer ye ka secretariat ban pendo ya kane ka jing de liam ka jing de sap ka jing de to bat ka jing Dido yakini ki cakarat ki jongi dan ki beitho inga kang baden hadin katu ke meeting hamat pran lakham thanda kini kinong yam rat bakini keren ka caka manta ngam dei tang ban pen thanda nginda pendu no sundan ya ka jingdi ki cakarat lara dei kam don kam bandi ki cakarat don kam bani tiplang diginong song jogarat lumni ka darmarat Yara ilang hangta bagi kwa ban aino yang ni jaga sarkar lani ai kan ni jaga shata haga dor ka kunta bat malang nong song malaki kliwi ni yo mar kata kadi beno haba shit haba shy ndai ban tip tang utau saudara ndai ban tip tang kata committee ndai ban tip tang sim namar kata kadau ni kwa ba phipin smotu ka jia khon ga ji kam dai nam ta ka jiman toy ka jongi ka dei naganta jang ki patba ki bani hak banyo benta na kata ka jagara ko ki patba bi kilang swa ban swa kilale ka ba hatam nam ta kilong jin mandir kila sandur bandam ki jagara kila sandur bandam ki taknong kilau kentang batin ne na kamta ka pateng paket banwan kini menta ki ban dino lo ya bro hatong in singap hatong in pekai ni suot ni song bamlali em ka bor ka song how upat ba ni em magari sensar pat ba kani ka jing penkre ka jungi bangin kier tower ka secretariat kani saisiem ban pini yakini kinong sensar ka jungi ya ka bor ka jo pat ba balaro pat ba umi renti ban kier tower ka secretariat ngin pendam tetong yakini kinong sensar ke balik tambor